ngan puli na ka kitab jong Ecclesiastes kalong ka balai ka ongkom ni don ka ayom ye ke baro bat ka por ye ka jingtmu baro hapo ka beneng ka por ban kha bat ka por ban yap ka por ban thung bat ka por ban ratno ye ka ta ka bala thung ka por ban pin yap bat ka por ban pin khia ka por ban pin prano bat ka por ban tepat ka por ban yam bat ka por ban rekhi ka por ban sosi bat ka por ban shat ka por ban bretno ikimau bat ka por ban lumpat ikimau ka por ban yapiam bat ka por ban yapiam ka por ban wat bat ka por ban jano ka por ban ri bat ka por ban bretno ka por ban kat bat ka por ban supat ka por ban skabjar bat ka por ban kren ter hagane ka dukhot bible la kren ye kita ki kenten chpang ka por pi ko ki plok ki para jor ne ka por ngai tu pi ka jing shisha ka jong ka jing mayan ka jo oblay ula bu ye ki por ula bu ye ki snem ula bu ye ki sngi bar ka tin ka joblay ka oblay tip ye ka bakut nadu ka basdang nama ka ta hagane ka por ngai pleng jong pi ka khobor ba don ka por ye ki e ke baro ka por ingi banginang don ka lat ban sekri oblay don ro ka por ka ba ngim don syu ka lat ban sekri oblay don ka por ka banginang la ban kala ka bamot don ro ka por ba nginam la syu ban kala ka bamot don ka por ka banginang yo ye ka ne ka tin ka joblay don ro ka por banginam yo syu e ka tin ka joblay kuma ong hau amos kal na pra do ka khat we ba kan ja ka jing kerdu ka ri om ka jing keduk pu lemni ka jing sliang ka hanrai jong ka bayos ngau ye ka tinu trai pi ka don ka por ke ka baro tinan ta shom ne ka ta na ka ban ta ka ba kalat ban kala ba mot ublai kum ni na ge ta probab kum ni shu la na maning kong bat ke khot ka ba arbo sau ter kum ni namar ngala khot bat phim tre ngala kneri la ka ti ban dan basut nyau Henry pil ibeng ye gajing perkhat jonga baro bat phimon setia ye gajing sneng jonga ngaru ngar khi ha ka jinjar jompi ngari khi ben ha ba wan lam gajing shifting jompi ha ba wan lap gajing shifting jompi kom ke riong bat ha ba nangwan ki jing jinjar jompi kom ke lang thari ha ba ha gajing shipa ba gajing so pisa ki ngat halor jompi hangta kin khot kerpat hanga Henry nganam pai tin ye ki kin wat biang yenga Henry kino shem yenga namal ke isi ye ga jingtep bat kem shimajit ya ka jing shifting yo drai pi ga ne ga tin ga joblai blai ru da maham shisndan ba ka don ka por ke baro ha ka por ko blai don kner la ka ti bani rap lem yengi barang wan ngani rap lem pi hapdeng jinjar hapdeng jing pisa mensim hapdeng jisu si jigu slai jingdo jingkermen oblay lo kenere ka kti bani rap ingi hareng ngilendet yo oblay ben ngile ila ka junga mon ngile ila ka junga jisu thu jungi nagda da oblay wang ba pin khot kerpat yenga henry nganam phai ktin ye pi ha ka jinjar jong pi wang ngari khi ben ye pi ka ta klong ka jingma ka ba kraw lareng im wat yo oblay ha ka por ka ba biang tiga kerpat ap ye pi bar lang ne ka por bangin ya wat yo oblay kenya ka jim ka jungi ngine wat yo oblay nginai ti la ka joka jingem shoblay kat benang biang ka por nginai ti shoblay namar ba ka don ka por ba enda ublay la khangno ye ka lat ye ka jim ka jonga jongpi ngin namla shu ye ka ban yo ye ka lat ka tin joblay kong kumni nag gospel ka jong Lukas la thong to la no ba khatlai ha ka bu amba to kla ka mut la re phim kla ka mut phi baro phin jotno kumju phi ka don ka ta kada benta ke ba ngila ban jot la ngim tre ban kala ke bamot ngan puli na tin job lai kong kom ne la no ba khat lai bat ke ne ke khot nadu ke ba lai ter wang ngaong pi henry lemda pi kala ke bamot pi baro pin jot no kom ju hadu ke khot ba saw ke basan ke kurani kata nama kata lo ba ye ha ke ne ke por kuma ke ne tin job lai kong to kala ke bamot nang tawang lemda pi kala ke mamot pi baro pin jot no komjo kani ke khubor kamde banga penduk jingker men ye pi henry ka de ke khubor ke bakerki ba ban kala ke mamot kadai menta wadbu teng barang lashai o ngala
Andala syala singin along kum dalam tangan sakala bamut ngasya kriyo belai minta pil sedang no ban sya kriyo belai kenang ba ublai un ailat ya pi namar manuwa trip balasai pinam yoshu yang kelat ban kelak ke bamut pi nak kata kadaw ka tin joblai kong kum ni kong de minta keng kam de syai kam de la non re ka de minta bagin kelak ke bamut ha ka jing em ka jingin kelak bamut ka de minta bagin de ban buteng sengat puli nak tin ka joblai wong kum ni naga siti ba ar syai ka koren no ban riu ka de khot ka ba ar kong kum ni namar wong ngalasya skor yeme haka ya badiang hun badaga sngi ga jing pen em ngalawan yarap yeme hakmi mentaken kada ka ya badiang hun hakmi mentaken kada ka sngi jong ga jing pen em pi ka ni ka tin ga joblai ka ong ba de menta long haka ya ga badiang hun ngalawan bani rap yeme ngalasya skor yeme ti nama katangin sya skor haka por badang biang sya skor mde sedia ban buteng ban lasai wang syuang ba hakimit mentaken kalau kada sngi juga jing pen em hakimit mentaken kalau kata ya badiang hun te ngim dei ban buteng ka tin joblai kong ba ngim dei ban buteng bar ka tin ka joblai kong ini ke kenten ha ta ka sngi ka bios ngau ya ka tin jonga wat pen ila ka jonga donut ngan puli ka ni na ka siti siganong hebrew siti siganong hebrew kal nang ka ba lai bar ka de khot pila ban puli ka de khot ba nyaw pra wong kum ni ha ke ni ka sngi la da bios ngau ka tin jong o wat pen ila ki jong ki donut pi ha kata ka sngi ba pios ngau ya ka tin ka jong o wat pen ila ka jong ka donut teng namar bangi benut ya ka perthai ngi benut igi spa ngi benut igi ke bangi yo ne perthai yo nong na perthai henry ngim te bangi la bandu no ila ka jong ka mensem ngim te bangi du no pen ban ila ka jong ka mensem nama kata ka ba don kam yang ya pi kalong ba tungin IT show belai ka beneng ka don shisha ka dujok ka don shisha la pi du ye ka beneng ada tin ba pila ban lai chedujok tin rei ublai kwa yano no ban lai chedujok ka tin julai ka da tho shai hni ong ba ublai simla mon yano ban jot no henrei ba baro kinyo ya ka jing em bam jikot ngana puli na tin joblai la tho igane ha ka sithi ka jong petros ha ka sithi ka jong petros ka badai ka sithi ka ba ar ngan puli ka ong ini kentin boblai simla mon yano ban jot no henrei ba baro kinyo ya ka jing em bam jikot ya ka jing kala bomot to de puli naga sithi ba ar petros lo na balai barkene ke khot ke ba khandai om kumni utrai simla tut spala ka jing kular ke ba don ke ba nyau ka jing le tut henry yesha slambati o bom da mon yano ru ban jotno henry ba baro kin yo ya ka jing kala ke bomot piang ne ka tin joblai kong ba ublai simla le tut spala ka jing kular ke ba don ke ba ong kan ublai ulet tut la du pen slam Henry ulang ka Bible kong ba ublai simla tut spang ka jingkula Henry uyasha aslam bat pi uyasha aslam balayasha aslam namar ukwaya pi ba pinyo iya ka jingkala bomot pinyo iya ka lat ban kala ka bomot kat baka por ka dang biang ban kala bomot no na ka daw uyay up ya pi uyay up ya nga namar simla mon yano ban jot no Henry ba baro kinyo iya ka jing embam jikot ko kin men ki para hagini ka por nga duway na jong pi ba ublain pen MEP happy snap ere khobor ka belang kot ublain pen MEP umen sima ko joblai kata EP umen sima ko joblai ule kamba ka jem ka jong pi kala ka bamot pai show tra jesu pan ma ki pop ki jong pi ino no ki jinglong barem baro ong tra jesu wan adonut jonga nga kala ka mod ka por wan adonut jonga shong sabat nga long mami utrai wenong pen em jonga nari bentangan syukrino yeme penlong yang akun jome kata kalong ke eg boble kwa ipi to boleh kerkun ke por nagam dag buram ke joblai amen